Ka wah Huroi kaba don ha ka shnong Huroi, ha ka jaka khappud bad ka ri Bangladesh, ka dei ka wah kaba ju dap um kah khah bad buh jingma ïa ki nongshong shnong haba wan ka por lyiur ba jur slap. Ka um na kane ka jaka ka ju poi shaduh ki jaka ba shong ki briew. Bad dang mynta ha ka sngi Saitjaiñ ruh ka la jia kane ka jingdap um ne shlei um kane ka wah Huroi, kaba la buh jingma ïa ki nongshong shnong. Na ka liang u Waheh Shnong Huroi, u Bah Golden Marbaniang, u kyrpad jur ïa u Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District bad pynkynmaw ruh ïa ka jingthoh kaba u la dep buh naduh mynshem snem, kata naduh ka 27 tarik u Ïaïong 2023, ha kaba na ka liang ka shnong ka la pan bad dawa na ki bor district ban shna noh da ka kynroh ha katei ka jaka ba ju jia ka jingshlei um, khnang ba ki nongshong shnong kin lait na kano kano ka jingma jingmynsaw bad na ki jingjia kiba sngewsih. Nga na ka liang jong nga u Rangbah Shnong Huroi, nga ha kaba ïadei bad ka jingjia shlei um mynhynnin ka sngi 15 tarik June 2024, nga pynkynmaw biang ïa ka jingthoh kaba ngi la ai naduh u snem uba la dep, 27 tarik April 2023. Te nga pynkynmaw biang bad nga kyrpad ïa i DC ba don burom, Deputy Commissioner jong ka East Jaintia Hills District, ba in shim khia ïa kane ka bynta ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ka jong ngi ha kane ka jaka kaba shlei um. Khnang ba ki briew jong ngi kiba don ha katei ka jaka jong ka jingshlei um kin lait na kano kano ka jingmynsaw lane ka jingjia ba sngewsih, namar ngim lah ban tip haduh katno ka bor jong ka mariang ka lah ban ktah ïa katei ka jaka. Te lada ngim don ka jingïada ïa katei ka jaka, kumba ngi la ai jingthoh mynshem snem ba ngi dawa ïa ka kynroh, ban kynroh ïa katei ka jaka khnang ban lait na ka jingshlei um bad ka jingshah ktah jong ki ïing ki sem ki briew kiba don ha ka shnong Huroi, kiba bunsien ki mad ïa ka jingeh ha ka por ba jur slap, bunsien ki mih noh na ki ïing ki jong ki ban leit sah sha ki ïing briew. Bad kumjuh ïa ki jingri, ki jingdup ki jong ki bunsien, ka um ka la kit noh ïa ki bad ki don ka jingduhnong kaba khraw kaba ïadei bad kane ka jingshlei um na ka por sha ka por. Te namar kata nga pynkynmaw bad nga dawa na i DC ba don burom jong ngi ba in shim khia ïa kane ka bynta, bad kumjuh ïa i MLA ba don burom jong ngi iba shait ïarap ïa ngi na ka por sha ka por ha kaba pynïoh ïa ki jingïarap, khamtam ha kaba kum kane ka bynta kaba na ka liang jong ngi ka shnong ngi don ka jingsheptieng namar kane ka jingshlei khah khah jong ka um ha katei ka jaka ba don ki ïing briew hapoh ka shnong ka jong ngi. Lehse lada kam don ka jingïada kan wanrah ïa ka jingma kaba khraw ïa ki nongshong shnong ki jong ngi kiba don ha katei ka jaka. Te namar kata nga da kyrpad eh ïa i MLA ba don burom jong ngi ba in sngewbha ban shim khia ban ïakren ïa kane ka bynta khnang ba kan long kaba ïaid beit lane kaba kham stet ban pyntrei ïa kane ka kynroh kaba ngi dawa naduh mynshem snem. Namar na ka liang jong ngi ka shnong ngi khmih lynti ba na ka liang ka sorkar ruh kan peit lem bad na ki tnat ba dei peit ïa kane ka jingshlei um kin shim khia ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ka jong ngi. Namar ha kaba ïadei bad ka shnong ka thaw ka jong ngi, ngi don ka jingkyrmen ba da ka jingïatreilang naduh i DC ba don burom jong ngi, MLA bad ka sorkar kaba ïai sngew bad ïai sngap ïa ka jingdawa jong ngi ki nongshong shnong na kawei ka por sha kawei ka por. Bad nga khmih lynti ruh ha kaba ïadei bad kane ka jingshlei um, ka sorkar kan peit lem ïa ngi khnang ba ngin lait na kiba bun ki jingma na ka liang ki nongshong shnong ki jong ngi, khamtam ïa kiba sah ha katei ka jaka ba don ka jingshlei um. Te nga ai ïa ka jingïaroh ïa ka sorkar ba bunsien haba ngi pan ïa ka jingïarap, bunsien ka ai bad ka pynïoh ha ngi. Te namar ka shah shkor ïa ka jingdawa jong ngi kum ka shnong ka thaw, te nga khmih lynti ruh ba ïa kane ka bynta khamtam kaba don ha ka jingma kan leh kloi bad kan shim khia khnang ban pynurlong ïa kane ka jingdawa ka jong ngi khnang ba ngin lait na ka jingma bad ka jingtieng ha kaba ïadei khamtam ha ka por lyiur kaba jur u slap namar ha kane ka jaka khah khah ka don ka jingshlei um. Te namar kata nga kyrpad jur ïa ka sorkar ba don burom kaba ïai sngew bad ïai sngap ïa ka jingud ka jingnam jong ngi ka shnong ba kan pynïoh kloi kloi ïa kane ka jingïarap. Kumba ka la shim khia ïa ki jingdonkam ki jong ngi hapoh shnong, ïa ka umbam, ka sub center bad ïa ka surok kaba ki dang pynshna mynta. Bad khamtam nga buh ka jingkyrpad ruh ïa ka sorkar ba kan leh kloi ha kaba ïadei bad ka ding elektrik ka light kaba ngi donkam mynta ha khmat. Te tang kine ki jingkyrpad bad ki jingdawa ki jong nga sa shisien nga kyrpad ba kin leh kloi ïa kane ka kynroh kaba ngi la dawa khnang ba ngin dup ïoh ban pynshna ïa ka ba ki briew kiba sah ha kane ka shnong ka jong ngi kin lait na ki jingmynsaw. Te tang kine ki jingkyrpad ki jong nga, khublei shibun.